Haka sauturik ujamang arca panrio akan hun jang kinong kai bat kinong tarik college. Kila penlong ya kejing ya ki kebacai ban persya ya ke pension scheme partip kum ke Meghalaya non-government school and college employee centralized fund scheme ajar apan rio. Ni ka poster campaign kalong tang bat pensngau sia ke sorkar bat kumjuru sia ki pat nong chok nong jong ka Meghalaya bar kawai bangi ki no hikai hi ngiem yo ya ki hok ke bangi de ban yo ke kata de ka ba ni ya kan ka program jungi ka poster campaign ka de halo ka jing dawa jungi ya ki hok ki bangi de ban yo kum ki taki no hikai ki bala penlut ya ka por ka bor ka jing em jungi ban long kita ki nong pay ya kalawai jong kari ka jai ban re Kasi ako ndiat kung kita kijing kimat ba dawa ba ki don chi buon ki tang bangan nom keren namar ba ki ong dak parang de mate sub judes nama kadang don hapokut te nat kadaw ki jing dawa jongi kalong ba ni dawa nak betak pension scheme ka ba ngi kum gan hikai ngi don kam haden bangila song tan nakakam te ngi trai jai ben reu hi katep kinong song hi kitep ba mangi kum kinong hikai haden ba ngi la song taj kum ba kalong ber kata kamot last month last pay te kum no kala benlong ba mangi ki bala IT ke jeng em nakabata lawai jong ki kena ndre ndah ba ngi song taj kum tu kamat benai bakado pengitrai de ketulop ro bakado may iba man hagi secara dulu buat ini itu adar tu naklem jong ki kung kinin kay kalat kay ya hun ani na takadaw ki don atli ki jing terwa na ka liang ka sorkar te kawai ka de ka 2023 but kawai ka de ka 2026 te ka 2023 mangi kinong hikai kumjuro kinong hikai school kumjuro kini ki non teaching staff kumjuro kini no hikai ki bala song thai shua jongi ngila ya menjur bat mo ngila pa sepo kodro bangi menjur ya tuka 2023 kata ka draft pension scheme tenre ya ka ke bangila menjur ma kani ka yu ka draft ke sorkar te ngila syong ngila bisar te ngila menjur kata ndre kedet kesan sorkar ke peni sida ka wepan ka hajar apun reu te kane te kalong ka ike ba ngim ya hab namar ba malay namar hang tu kimdon ki ba syai kumadon kata ka hajar apulai kamu kerja ki manta ka dai sya la tu kerja mi ya ka 2006 pension scheme ya 2026 kani ke ki kalong ka central body but ki unit bar apa ka jelam Meghalaya bat school bat college bat ki bala song thaj bat kumjuru kini ke non teaching staff ong ki batre po ki office jong ki college bat ki school bape Oh, okay. Kajing ya pelong cungi kini ka statewide poster campaign kaba kentuk lang yaki all Meghalaya school teaching non-teaching school and colleges te kadai halor ka jing reject cungi kini ka new scheme 2026 kaba la announce the chief minister te nila adap ai ka press briefing I think regarding this but today we are doing this statewide poster campaign. So whatever we wanted to express, we have expressed it through our poster. So you can check the poster.
demands and everything is written in the poster. Kalau mau baik penting persyak lah penting terminal. Oh, actually we syukur tang ba namal bangila dep consent ya ka draft scheme pension draft scheme 2023 and kani ka scheme ka bami thumai mata pade kalong ka replace with vote te gitu ki ba ya ka barim ro ka bangi ngila consent te ni syukur ba ke kan long bekum bangi ngila consent mo all the stakeholders have already consent and plus ka government pade kani ka scheme ba thumai ka replaces vote even ye kini ki ba join prior to the 2010 rule ki ba hap ka CPF even ki ba join after the 2010 rule ki ba hap ka NPS te kam ashu kumta kala penwara be da kani ka we kala replace both the scheme so a demand is bangi reject kini kani ka 2026 scheme. Ini kita kiba reject the scheme. Actually, the matter is still sub judice in the court. So, whatever demand we have or whatever grievances, we have all written in a poster, sir. So you can check the poster. Oh, my pan object.